ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Usamla Bagrishan Maulong udai ukhon balai na kisan ngut shipara basyong basa hamaulai selai karya. Hadian bola pendep ya kejing puli ula beteng hakakam hospitality bat poilik treasure goa. Henrei kejingwan lenshop jongka klam COVID-19 nengkong house nem arajar arpo kala penlong yau ni usamla banwan pai no shalashnong latau. Rengkat bat kejing scam jengmut jongu ban minat halakakam ula thaulat ban kamai jakpo no dakabadi umso haga por step nakabanta kinong kilan met bat kinong mare step. Good morning, Pak. Morning. Ladak. Hi. Lami alam je dah start. Ya. Kami step mare kelang. Teh, pidon ni sorry. Ngadan usok watermelon, EBC, ni di apple beet carrot, mango milkshake, sok meleng, nang ta uni malta orange, uni usok pho, uni usok trun, uni di sok yong. I suppose we. Kan of kanji Arsan sekilan. sansklan. So I know we. So. Kanan polok kadai kawai ni tourist attraction jong ka jala ka bala bananam hasat la ka perthai kani ka pung ka bayar ka badon hapdeng jong ka sorba Shillong kadai ka jaka ka babun ki wan ban mare step ban kilan met knang bakin yo ya ka jing pengan parak ru ban yo ya ka met ka phat ka bakoi ka bakhia haka jo ka por kani ka jaka kadai ka kaburu nak menta kitu ba thawi kalat kamai jakpo Wei neki dari Bagrishan Maulong. Marsen ken I usiar nengkong Bagrishan ulakhe ban penkre yaki umso daki so ki baula thiet kerpang na yo. Kidon bun jat ki umso ki babang bat ki batei ya kamet. Klem kle shini lani kino ki jingber ban penbang ni pen iubi. Yakini latep hagi bilor bat ban penpoi syaga jaka bautmu lakit yaki haga sinduk balasna kerpang halor jong tuk tuk. Menshua hagapor ba usamla Bagrishan usdang ya kani kakam kadai ha golf links ka jaka ba udie yaki umso jong menta ka kenti pat ngiyo I ba hanan polok ka kam thanem ka yodi umso kalong ke ai ka basngo tanat ban yo sngo bagi khon samla kim kan randien bat kim le rain satya ban trei yala ka kam ban kamai bat yeng halaki jong ki kijat kadai kata ka bala penlong lakloi ya ka Batisi TV ban yarap kershan lem yau samla Bagrishan Maulong haga kam jong u. Bat ngakermen ba kani ka jing simkia ka jong pi kan rapat bat kan tio padi da ka baki brio hangni hapo jela jungi ngamong tang ki try jela jungi ki badai na ki jabin riru ki bon kash ni ki ba lani ki ba sa hangni ki bon kai step lani ki ba shuan kai untuk wan kum ki tores ru lemba kani ka media ka jopi
kini yok khobor ba kini narka kani ko umso hi kalong ka ba la sushna yeng de I bakrshan hi bat kamdon kono no ka jingkhle thrai le si ka ba kumangi mat ni suthu kalong natural hi bat nga sutna de ban di kum yoni ABC ka ba ila khle u apple u beet bat carrot ka ba men step ni sutna hi ban yo hi kan jajhur ki ba pen pengat hadir bang ada punya cycle ka tu kum ba 8 km te ngarung ada sutna hi bang di kini he's selling mo ide ke belong very healthy and very organic nam tau paj ba ki ba impenon kam sini use ki natural ingredients ba ka ba yarap ban pentai ka ya kamet ba ki ai vitamins ya kamet ki brio kalong very clean hygienic ke rukom jong iru kam da ilong bahkan scatter sini stai kalong ba ki jaka ni yawan jadi na iwan yak kai mereka step jadi tu stonat manga step em teng ya lat ini namar baki don ngiyak nang tu ikun no sakawai kalanti dong ayu tambah ka juice bede ini teka babang sisa ya kani ka benta ka ba mai ba I die gini ki juice is dang so hamaran golfling bat man ka por habang alik ka bu khun ngaju kundu den hapeng kani ka lockdown ngasile habang ayo lat ngalik ka hi hanre habang awat I tu jaka be jusong ngamlap su den ngasolung ngong sinu raja try maybe yo ila sange ka kam ne kumno den haba mahini kisni pat bangatang ban ya skill bang ti nada kerja ti ngamla ban poi bro ko yosor hanre cycle ti kasuk inga bangan ya kanu no jaga ti ka jiar khat bang poi ya ti nang ni no po wasli hagini kisni bala deb den ngai kendu yang I dengan asupnat ba ngakmen ba kamasim balai bang ngakmen kolong ba kawai kalong ba mai imde khna bukum tumni di khna bala start hanre ikloi ban simti kani ka kam da ka bawan terwai kini kumso balong haju ko por ka jimto ya kinong kai step okay ka khabar si ki samna kalong ban pej nuk sai ni ne kum no phnya kiyo shakmat bat phnya ki na jithia la jong phnya yeng jaj an phnya pej yan ba ni lalong inong yalam ti khna salma jogi ban pen I kum no banya trai ha kani ka por mata balong covid kum ne ba banya kiyo shakmat ha ka por ka jing iwan yeng ne mestep na jing trai stom and ile ka ka kam ka babha bat ka babha na mantai ni ro ka babha na manta ya bro khoi ba pen I ki wi ki brio ro fi ti ngimdei ban so thu bakla ba kalat ingi kamdon habang idon kamon ka bajuan ti kani gadi ka nuksa ken haktu por ngi so thu ba ngilalong kadon ka ka ba pen so khia ka jing perkhat jungi ngilalong mentally stress ka kam ka jam ngimbiang ki jaga puli ki khang borkhot ngila sulong stagnan borkhot ki la susange sipor hanrai mtas ki bala pli ngi kani gadi ka kalat ken fi ngimdei man shim baka pandemic kadi ka bawan basniu halingin shim lu wadi ka jing hikayangi bangin create pat yaka yakini nu ki opportunities hakabai dei pat ban sengi kam ki jam jungi lai dei badet tamru hanrai ka bakham kongsan hi pat kadai habang isdang inu kam ngakwa ban ai kani ka wi khubor ba ngidei ban long ki baslur ban trai kinu kam walang ngisyam kinu jinge ban ka bakham kongsan kadai bangin don ka jinglong discipline ti kaba ningkong ngai puli nga pendep ka kelas 10 ba ka kelas 12 hangi po shlong hi te nga join ka hospitality industry kadai ka short term course te nang tu te nga join biang session hapo hotel management hapo IHM shlong te nang tu ngalalit pat ngalit train no hapo gua te nga don sthi house nam nga sedang sejar khanyo te nga trai bi sthi ling ba dala poi house nam hajar arpo hapor bang trai ber ka ITC grand goa kawan kani ka khlam te kawan kani ka khlam te ngim yo bang ini trai te hakata kurkom kolong no ba ngisu trai bi nai yang te ondal adap nang ta te ka kontrak jongaru ka dei hapedeng jong ka khlam hi te ka kre ban kut no te nga sedang haumnai September hi ka dei menchim snam te nga sedang kumtu kan te nga sedang be hapo golfling dang la sedang ha golfling nglapoi nriu dunai tu te layang tu nang plus ru omdei ba ong ba ngan sulet bangan sudi tang ki umso kan kalau nak bangan yo kilan men artat ila jong namar ka dei ka kalau nak ka lalong nak ba ngasi smart dala dia la dia te kalau ngal su thu bang la yo kan ban yarap ye ki beru ling ba kitu ki bre ki ba long nak ki baju utama ki baju ki le kai man kasngi ki baju wan le kai football hang tu nang ta ki baju wan mare step ki dan hi ka kata ka jing sliang ha ka jing thangrang ka met ka jong ki kan te nang tu nga sedang itu ikam
Ti dan itu ibaksan kan, ti kenu ibaksan, ti idea beli film persang hakowe ka location mah change no ka location. Tengok orang kedai kata, ti mai yarap yang ai ong to kelet no apa buat slik ye, kidang kambiang. Kidang ki parlok ru ki ba ai jingmut yang kan man no apa buat slik. Tengok persang kan le cepo buat slik kan. Tengok persang apa buat slik. Te ngai kenduk ka first dia, ti ki beri kidang kelingok kan gitu ki bami nang tu nomor apa buat slik ki member sudah ba thiet ma balong ba haban thiet member sang tu apa te kimi nang tu ki yu yang kilingo te kidan ki kili ki ong kai kini ong ka de fresh juice ma te ki ong dia it's a natural ngoha ki long natural ma hang tu kidan lang berkasi badakar ma te dalak dap nang tu te ki yamat te de kilamat ki ong ka biang chi sa ka bang kan te nang tu hi kan sedang kasana ya biang te hadu komentar long ngalang la long ro ki la de ki regular customer kan kalau nak kata hukum kebening kong kalau nak kini haban ya lingba kita ki jing ya kan haban pet haban perkat ba ka ba kongsan ti ka kisok ki pai haban ithit hinayo kalau nak kayo napa kan nayo kata haban net himarwe ti nang tu ngawan hiye haban sat ke jing sat ya ki ru kam de ka ong bengi sat kisok kembali susat melum malah nomor ba ngala tre hapo hotel ngala im ke standard ki SOP kembali ngala im standard hapo hotel ni sat dekat partition pemaginit kisok kipai te ka ba ar pa kalong no ke depends ka machine lah tapi la banthit ki machine ki ba long specific tang ke juice te ka bas kan ke yarap te por bang khle ki so kum tu de ngalong simple fi out uswa tabe hatu hapo juice machine that's it kalong kum tu te ngamjuk klik sini pakai mulut ngamjuk ai pakai ngamjuk ai kita ki balong kalong simple ka ega bami nak tu usah ka debi ketuhi tang kita hi kalong nak kawan kasawan ka taste kan kalong original and natural ta hadu kan minta ka jingkwa ka jonga ka debi bangan yo ya ka kenja utu truck kan bangan nek ka food truck nomor ba ladang kalau dangadon ka food truck shano ngala bangan net teh kawai ru kalong no kitiar kitar ngan tap hang tu kiso kipai ki machine baro nadang sedang nang ta ko ru haban biang kalong ban sat ban kliang gitu kalong ngan mi na yeng kalong one shot ngan tap sen tap ngan it senet ngan ra kawai ka jing ai men sing bo jong ai ki kena samla ken ani gitu ki kena ki ba mut ban seng ka kam na jong kanong no bakim dei ban le ran kawai ke de kata namar hani hapo ka jala ka jongi kala job pelat kajing le ran bar kajing sarong